Kastor Karjala Hakasi Baar Kalarai ban Pentep Sabaro ki Deputy Commissioner jong ki district ya ki kerteng jong ki Jaimar badai ban pelai ban thop ya ki marbam khanang ban pensuk ya ka jingpan poi sakleng ki banta jong Karjala. Di mana hak review meeting ya don Chief Minister mengap bat Home Minister hakaba ngilaya penbait ru katukan ni ban penbit penbiang ban pensyai bah ya kurkom trekam haka bayade bat karukom ra ya ki mar ki mata ki balong ki essential commodities mentan walk out da ka ngi ai sendon da ka kerteng ki items khnang ba ki deputy commissioners hali ki jong jaka ka jong ki kinam don ka confusion lani kinam don kan ko nuru ka jing sngu thu bakla nang ni syakmat hak bayade bat kini ki essential commodities ka bamut ki marbam ki mardi ngatrai berok ngitip kabahap hadu ka LPG ki gas kabahap hadu kini ki umpniang la kadai ka diesel la kadai ka petrol ki hap lang berok khoi agade ka essential commodities nata ki don kini ki essential item su ki balong general kam da dei ban kren tang ye ki essential commodities kabakan thup ye kini ki medical supplies kabakan thup ye kini ki baby cash items nangta kini ki bakery items nangta ki biscuit ki battery cells nangta ukwai utumpau ular terpat usensar nangta kini ki candles nangta susu kini ki exercise books nangta ki food supplements ki badon kaba ngihapan sam keleng-keleng nangta susu ki office stationery items nangta susu kum kini ki umbrella ki raincoat naman mentak lade ke poslap yakini ru ngilapen haplang hapo ki essential items na kamenta ka jing pudon kam jogi pajba halaki jong ki ceka halaka jong snong nalon nangta ni don susu saki essential items ki bahap leng baka fisheries department ya kan irung IT hak department ba kan notify gitu ke items kabalong kui sembai dok ha ki fish seeds nang tak kini ki jimbam dok ha nang tak kini ki sbo ke bedai nam tak jing bit jimbiang joko dok ha nang tak rukob sumari ki dok ha le sigi don kam kum kini ki syun ki lain bat ki we kita ru gidei ki ba ni penhap ha kini ki essential items nang ta susu nakaliang jongka ka animal husbandry and veterinary ya kani ru kitu ke items ki beladon ka bam ka di jongki menan nang ta ki pleng nang ta mentakum ka dok siar nang ta ki dok sniang ki dok masi nang ta kini ki production ki penmi kadut bat ki we kita ki de ki items ki ba nakaliang jongi ngilaya ka ba ngila le ba mentangin pak sya ki deputy commissioners brokoi ba kin notify yakini khnang ba kanum don ka jing klumare kaju ru na kamenta ka agriculture bat ka horticulture yakini ki dawai ki dasin bat ki seeds leni ki sembai jong borok ki jajing tung jitep yakani ru nila pelai na kaneka ban ong banginum sya eka transportation ti mentangin sya de leng ba jong kini ki items ki banakal yang ka sarkar kala de penkre bat dia kani ngin pha sya borok ki deputy commissioners kenang bakin le ya kabadon kam